hak ni ke por long ngami hak ni ke video mah te kubles bun te hak ni ke por ngami na ka banta uwe u khao ma uwe u khao ba mi apo FB utau de u khao ba siap utau de u strong well ni from well ni ngam kan ma bahara ka jajong hak ba uyeng ban kan tho ye ki kan thai ki khna tang ba ki de kin thai ki ba hapo yu uyeng da kania ban kan tho ban kenno yaki hakata karukom te ngakwa ba usram well un pensai bakat nongut na kita ki balik hakata ke meeting ki badai ka tanga jong ka ba ula elaj san sieng lehse unwan ba ar ma u no Solomon rongam la bantim te kum uni ujat Briew uba khyllah jait khyllah Sniang ka kami jong uba babam daga mde babam daga jaru ubanut ban kan tho ya ki pat lang ka pesan ki kan thai ki khna ki khlung ma ubanut ban lek kren teladam mde ka tanga jong lada barok ki balik meeting ki kan thai lada kimde ki tanga jong utayano un batai start udan ha yu ban batai start ula ban korbar tanga ya ka jing ka stem jong umi ha media namar ba usmobit smobiang na yeng na sem jong niki khon ki ti jong ngam ngai de bo udan khon gum tu Briew ru deleng ki tengani khobor ngakwa bakan hair show tu ustrom well namar udai Briew ubalengki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jing im jong me ka kur ka jait jong me ya ka ba men snau thu ya ka ba men snau thu lada ka kanthai baro ka phet lok kum ni yo anda ka kur le jong me ka ulok jong ngom thom sunat rowiang khli jong ka un yat snan un le snan kum bale ma me khnang ba ka parthai baro khoj kan tip bat kan yo i meju perkhat ayu ka dame orang ba men wan kren khna khlung hapo ki social media lada dai Briew ubas ngau thu kat da orang ba Briew le ran ban kren gum kitu kitin yo pia song tanat ya ka jing post jong namar ba uni Briew umde ro ba khada banai ka kmi jong umde ro ba khada banai henry lehse hapo mobile phila bani i ya ka dur jong ba udai ushen rang ba udai rong ba lehse phila hi yo i seperti ti ba udai hijraru kum uni jat Briew badan ya ka jabing siar takkan kwa ba kan ni video kan poi sha ugan ladangan yo lelai kan khambha mar khmat yang bangan keren yo ka khambha mar khmat bangan keren yo namar bangan ong urang barang ile ran Briew pi kum ha kan ni jela ban mi kum tu jai rang ba ubak khla jat ubak khla jinglong ubam isen ai yaki khon kikti yaki kur gi jat jang hang ne gin bangi sngu tho ba unu Briew umla ban ong ba ma un sngu ba ka don kata ka chi jat ban Briew si yeng chi sama hanrai uni pada ulami isnan do khla jat khla jinglong ubam kha biang banai ka kbe jang sikat ni udan ka jing sikat ni udan ka jabing sikat ni kat isbo khau udan ka jabing Briew lada yo arat dam dan tang pli ka social media ba un than ya la ka jong ka jing be da pa social media ru ngan tharai un jin layak na aku mujo tu jait Briew ngat tharai ba kum uni ustrom velam udai bet Briew ubakusbi uba da ka tanga sudah jong hang ni apa me klaya udai uba number 1 tam palat mu bani Solomon ru lada bataya ka tanga bataya ka kur ki jat ki we hatu udon hak sa utip sa ya ka daw jong ki watu batai start srombel namar ngi klem panjar na me unu kan thairu ka klem panjar ta ka daw shwa ba men mi men kren hamidia ni men kren ni ro dakan mau ba watu mi kum taw rang ba mi mi hamidia kum taw hijrau ba po na ibat po tambaro memneran ai kum kitu ki post lo bana dai manga ko mame ha chaka banga be jong bangam trail tang sna FB ru la kashen rang o chai yo kum ka tu ka ba imat ya la dir watang ban phong patlu no trai unju phong trai namar ba ulong Briew ba be ta kini ong kum no pa ba hanre banda ong than pat ban thau ya ga jingduna jong uro ha ba udai uba be kum no pat akstar jabing nai pamleran ai phit pha jabbo karu jabbo snowbiang na yang kami menta tadang ai hiru from juti la syai tu tang sipar plastik lembong sabtu watu keran ak batai start le
namar member bab saja meme kinte baro ni man korbar mai isno pro bale mem kran ni kita ki bashur dia me bale mem kran ni kita ki bashur bale mi wan kan don daw yu ki kinte ngaru ngale ja katu ka meeting ngam shal man kan thong no hok aru po chaj ka dur kum kan long Sniang bam le an Briew ai tang ban kren karan karem khandan ka buram ka akor khandan ka rupa chaj marat phami nang ta phabam nang ta phaben nang ta ya kata hi ka Briew khnam akor katar pha ong hana ba phade urang ba phamle ran ai dah start khnari balik kelas 4 bani Briew ban oli yo su khnat bara udah kaj marat ada pensutenan te balik pensus ngap halade balik peman thok iki we dan tap how to kti jong me da don ha jang kadi asnan nga de hoj le da perkhat hole po social media nga em ngam juma bi gini Briew ki bala ka do kti nang kong swa em hok ngam juma bi no ru phila ka do kti nang kong swa ngan sup e ban pen khani tu ti do jong phi ban ya kawang le mark mat bangam ju sali re banong mark tin le bangam ju thach sendan hi haba mi po social media mi sele akor burom haba klem tip ya ka burom ka akor das suang baki de ki kur gi jat jong mai ki babhai mat kim yo ir ban dai kum ngal akat tem nya sa khut hapan chanangan set karu po jat phut pan ja burom nya ga yang ga sen me kur ka jat kum ma me Sniang khlau me wan mi sepo thendo makan danang lele ba memi seperti kumukla memi seperti kumukla tang ba hayeng jong mem tip melong ayu ya me dai pen bantang tu hijra ap khandai la ni tik cheno karo po chat thuk haro ja ba